Kabelai pi bro ki parlok sa chisin pat leng ba kan ka video nga kwa ban wan ra bat bangan kran hak mat chong pi wei bat kan ni ka long ka video ka ba don kam bangin page bat hadu ka bakut bat bangin ni share ki parlok ki bahayeng bahasa am jongi kenang banginang la ban penjana su ya ka imlang ka salang kenang banginang la ban kentiu su ya ka ni ka imlang ka salang jongi khamtam kom kita ki parado ki prasnam ban kentiu bat ban ye para chat penriu bat kai perlu ke bangakwa ban keren bat kai ke bangakwa ban wan ra ahmat trong pi iwei kan ni kapor ka dei ba hadin mengayu i ya ketika pus ke bau Donald Shila ula keren tok met bat ula keren klaim akor ya IDC jong ka is kasihil te ngasngau ke ban peram jur ya uni rangba hakaba ngimdei ngidei kita ki rangba ki rangkat arbor jong ka beri nyau trap ngidei ban long kita ki nong yada ngidei ban long kita ban yada buram na ka benta ki kenthei khasi jongi lada ki dei ki IAS lada ki dei kinu ru haba ki dei ki kenthei khasi ngidei ban yada ban ngidei ban buram kerpang ya ki mar bang ngidei ke chat ban riu bangi nyokor ban ngi buram hadu kata ya ki kenthei ngas nyoru ban kentu ya ki wei ki samla khasi shenrang bat kenthei kumju habangi kentho ngi don ya ka hok kata freedom of speech bangin keren lan bang kentho yeno hendri dei bat bangin kentho lan bangin keren da kita ki kentin ki ba khlem akor hakaba kan kata ya ka jingsngau lan kan kata ya ka personality ka dei ka kenthei lan eu dei shenrang ru kumju hendri ngi dei ban kentho lan ngi dei ban keren tangkat kum ka hok ka bangi dei ban keren bat dei bat bangin keren lan bangin cross ya ka limit hadu ba kata ka jing keren jongi kamla su ban pedang lan kamlong acceptable su hapo ka society tina kaliang jonga ngadon tangi tai jing kentu nak benta ki khun samla jong ka beri nyau trap jongi bat sakawai ngasngawe ka ban ai kublai shikadai ya ka police department ha ka ba phila le shisha ya ka ba don kam bat phila yo ban kem bat phila yo ban sneng ban kentu ya uniu rangba le se ha ka jinglong bom tip chong u ha ka jinglong shong shit chong u ula kren ula comments la mi taki kentin klem akor ki ba kata ya ka long rang jong ka DC jong ka East Khasi Hills henry ka pat ka pangakwa ban kentu bat ka ka pangakwa ban pasat hang ne kalong ba hatu ki ka police department pila ban kem ya Donald Shila uba keren bat ula kenthok khlem akor ya IDC jong ka East Khasi Hills pidei ki breu ki batrim pidei ki breu ki ba expert pidei kita ki ba tough shisha namar pila ban yok kem ya kinu ki breu ba keren lan ba pen khlem akor ha ka society lan ha ka imlang ka salang handai ka balingo hatu pitrim pislur pitof tang ban kiam ki parado ki parasnam kita ki khun khasi khun khara hatu balai kasyam jing ya pi ban kem pat ya uneu dekhar uba kentho leng ba ka comments jong u ya ki kenthei jong ka jat ban riu bat ka ka bangakwa ban kren bat ka bangakwa ban pensngau ne ka long ba haba ong kenthei khasi la ka dei officer IAS la ki dei ki nong di wai dong la ki dei ki nong blasa janru haba ki dei ki kenthei khasi ki don ka ju ka hoks ki don ni ka ju ka raj bat ki don ni ka ju ka hok long briu man briu te lada ya ubriu khasi urang ba khasi uba kom keren klem akor bat la keren palaput ya ba kentho ya ka long reniang jong IDC jong ka East Khasi Hills pila ban kem ka daw bat balai phim kem hadu menta ya uni udakar ya uni ubar jela uba keren bat uba kentho khlem akor ya ki kenthei jong ka jat ban riu nyau trap jongi bat tungin ya page yang ne pok screen page komno ukren tungin ya pule ba bat ngin ya page ba ngasngau ba kani ka jingkran jong ne ubar jela ka jingkran jong ne mender ngasngau ko pada kham kata mat yong su ka jingkran jong une ban ya ka ba ukren Donald Shila bat Donald Shila ikan tho simet persya ya IDC jong ka East Khasi Hills da ka bag jingkran klem akor hendrai une udakar une mender udah keren klem akor ya ki kenthei jong ka jat ban riu ha ka bala kentup lang ya ki bahayeng bahasam jong ki men ki para barokot ki
ki badon kita ki men kan thei lan ni ki don kita ki bahayang bahasam kan thei jong ka bri nyau trap jong i bar khot ni lak syak kan thup lut hakan ni ke jing syak kren jong uni ubar jela ni umender tengah kentu bat nga kerpat ya ka police department wat nomlek silang khmat ba phin kem bat ba phin penkoloi ya kata ka jing bisar tang nam habadei taki parado ki parasnam jongi ka pa pensuk ye phi ban yo kem lan ni ban wan ra syak ka bor jong ka an ban pen sisal ni ban pen sitam hanri kem lang le lang kumju kum phi le yau Donald sela yau ne udakar yau ne ubriu ubak kentho persya ya kejat benriu bad ubak kren klamakor ya ki kenthei jong kejat benriu jongi bad siopha le ya kane khanang ba ngi ngin so tenat bad ngin yo i bad ngin ai kata ka jing it ke jing kersan nak benta jong phi kita ki polis ki ba pilong sya kita ki nong yada jong ka ri bad kejat benriu jong ka jela jongi de pilak kem yo Donald sela ngi ai khu blai sikade e ya phi ngi ai kata ka jing yaro ye pi ha ka ba phila le sha ka badon kam ta ka kam ka ba kham long kong san ju shu ka dei pan ai jing snang ya uni ubriu uba kren klamakor bat uba kren penjak burum ya ki kan thei jong ka chat pen riu nyau trap jongi ku blai sibun